Kaba ïadei bad kane ka jingwan kem ïa u samla Eric Nongkynrih ba dei president jong ngi kum ka KSU Nongthymmai Circle. Ngi hi na ka liang jong ka circle ngi sngewsih bad ngi la sngew ba ka jingwan kem ruh ka long kaba long beaiñ ha ki shiteng synñia. Hynrei ka khubor kaba shai sorkar bad sha ka police department wat nym pyntyrha ïa ngi bad wat nym theh umpcha ïa ngi. Namar ba katba phi nang theh kata ka ding ka nang khrud. Hynrei nga khubor ma ngan kren ka long beit tang kata hi, ngi kum ka circle Nongthymmai ngi khlaiñ, ngim shongthait, ngi nang ïatrei. Wat la ka long ha kano kano bynta ruh ngin ym kynran dien ïa kaei kaei kaba ngi dei ban leh namar kaba bha, ngin trei namar ka bha ka miat, namar ka ri bad ka jaitbynriew. Tang kane ka khubor kaba shai sha sorkar ba sngewbha wat nym pyntyrha.